Kublai pi barok ni pediang sobhai pi syakatup kubor mentah ke janmit, syaban paj ki kubor ke babnya ngini peci kimat pekongsan. Ya kendo Menteri Rangba ke jela ukon rat ke sangma ya Menteri Rangba du keri Narendra Modi. Pa Dr. Mizanur Rahman Khasi ya ke jing ai jingmut syaka expert committee halor ke bha akam kerpang. Ya kendo UMLA bat UMDC ke Nongpo ya Deputy Commissioner karib hoi. An pentikna baka mauro kanyai sa ha kamaulai constituency ong uba taibor lang pathaw. Bat penlim ke Spain ia ke England da ar la iwe goal bat khur ia ke rekod ke basaw ha ke European Championship. Ki khobor ki babnya Menteri Rangba ke jela ukon rat ke sangma ulaya kendo ya Menteri Rangba do keri Narendra Modi hanong ba Delhi hene kasni hadien ba ula shimti biang ya kani kakam ha kasien ka balai. Ha kani kasni Menteri Rangba ke Jharkhand Heman Soren ulaya kendo ru ya Menteri Rangba do ha kapor janmit. Da kaba dawa ban bha san na ka shispa na ka binta ki desi Muslim of the Plain Belt na ka General Pool UMLA ka TMC na Raja Bala constituency Dr. Mizanur Rahman Khasi ulapha ya ka jing ai jingmut jong u shaka expert committee on reservation Dr. Khasi ha kani ka jing ai jingmut ulapan pau ki jing tip shaphang ki khpa timmen jong ki Muslim ki basong basa nado usnam khan riu spa HK kata ha kapor jong ki Mughal. Ha kabayadai bat ka Khasi Hills ka badawa khambun ki bha kerpang bat ka jingdawa ka Garo Hills ya ka status quo ula ong ba ya kani la banle klem dakta ya ka reservation quota jong ka jaj ban rio Khasi jaintia bat Garo of the people of the plain belt area. So I tried to highlight that. Basically, if we go to the ancient history, if we go way back in 1600 AD, so we can see that those plain belt people are there on or before 1600 AD also. History is suggesting that during Mughal era, if you are aware of that Mirjumula, you know, it is near Ampati, near Mahendraganj, near Mankachar. His graveyard is still there. So all these things are suggestive that the Muslims of that plain belt area, they are not a migrant from anywhere. Basically, they are living there since the creation of the place. Before Meghalaya was born, during undivided Assam also, and prior to that during Mughal era also. UMLA uba Meryl Bonds im haringkat UMDC ka Nongpo constituency uba Balajit Rani mentagasngi ulaya kendu ya Deputy Commissioner karib hoi bat chairman jongka District Selection Committee Abhilash Baranwal ha kaba kilaya kentu man penbena kloy ya ka result thungkam na ka benta ki kam DSP jong ki snem arpo bat arpo we ka badang sa man penbena. Ya kani kasian jam lasyem da ubas im kum ka jubab ya ki jing ujor na ki babun ki samla traishnong ki bala apply ya ki kam baper kum ju ru ya ki jing sokya bala penpau da ki kme ki kpa jongki ha ka bayadai bat ka jing penslam ban penbena ya ka result. Habakren cekilat pathai kubor hadin balawai ka jing elang ubas im ula penpau ba ka jing yakren kalong ka basaiso. Rehabilitation district yang apa yang dari tes ke exam atau usnam ada apa way ke badang sa adu mentah sa tek ya ke empat lah demi yang result kita ngidang meeting sluk ya kilo nikmat nak chairman boy bandudin yang kena kam ledon sipun ki samla watkam ki badang jai am kalau no result kan bi bat ada ju popor ki par ki balajuan bagi kendu nak ko satu forman terusno ya keting sukya kalau kita Islam jom dah result bat kajian keren tolong ke bas semua kena bat bila persu dia kena kam na ka banta no ban employ
UMDC Kamaulai constituency uba table lang pathaw ulaong ba unpintikna ba kasnong mauro kanyai sa hapo Kamaulai constituency wat hadin ba ka delimitation committee kala ai jingmud ha ka kaipot jongka ban kenria no Shakajayao constituency uba table ulaong ba annom weng ya ka mauro na maulai khamtam ki bahap hapo Kamaulai Town Dorbar. Ulaong ba un sa shimkia ban pentikna bakan nong kumju kumba ka julong menshwa. Habaya day bat kamaupat ulaong ba kadai ka jingkat pat jong kinong shong shnong kamaupat ba kikwa ban penkenria no sya penthor bat kum unong mi khmat uburom ya kata. Hadian mengio itu report mi bakadon kacing ajemot nakaliang Rehabilitation committee kabide bat snong moro bakade banlik no sejaya dan nakaliang jungahi kum u nomi khmat snong mulai badon kacing kle hapok isi ngala persya ya kane bak ngalaong ba ka mulai ngimla ban pelat ya kanu snong ka bahap mulai constituency de nakaliang ka isiru nomor kumba pitip kamde ka property jong ka isi keturu kedai ke bang hapra ka house ban ka house ni pabun ke MDC kala kantat no ikatu report da kaba ki ong bangitan kamban rip ban pet biang si sin terkenal klara na select committee te tangawi suka banong ki no song mola kamtam no song moro ba kamoro kanomi na song mola Ka Council of Science, Technology and Environment lani ka SCSTE Meghalaya kalapli ya ka Meghalaya Star 30 Guiding Aspirations for NEET Exams hinne kasni ha SIRD campus Kabahanong Sder Ribhoi District. Professor Dr. Nalin Mehta, Director ka Negrims Ulalongkum Ukongsan haringkat ka jingyadan lang kiweipat kiriu pau khamat. Mehta ha ka jingkren jong u ula kentu ya ki samla pule doktor ki bakwa ban pule doktor ban ya chakmat ha ka ni ka kam da ka jing sultanat nalade amban sha penbor nabar ka Meghalaya Star 30 program ka ai jing hikai haki jakasa klem jing siu na ka benta ki samla ki baladep puli ha ka class 12 science stream da ka bathmu ban yo rung haki jaka sumar hakeleng keri lajit hadu sau prangut ki samla puli na keleng ka jilla katkum ki kendon bakerpang ka National Testing Agency lani ka NTA kala penbena bakan penlong biang ya ka test na ka benta ki samla ki basyakta ha ka Common University Entrance Test lani ka CUET undergraduate ya ka ni ka examen an penlong ha ka khat khandai tarik unaitung menta usnem ha ka dor jongka computer based test lani ka CBT ya ki jing ai jing tip shabaro ki basha akta la pha lingba ka email da ka bakdo ya ki subject code jongki but ya ki admit card na ka benta baro ki candidate an sapha no shen ka office jongka District Legal Services Authority lani ka DLSA West Khasi Hills District kala penlong ya ka program jing penshai patba halor ka Pokso Act 2012 NDPS Act Nalsa Scheme 2015 but ka Juvenile Justice Care and Protection of Children Act 2015 ha RC Primary School Domba Mauthat Ration haba penpau ha kani ka jingelang ka kong EL mauplang kala pentip ba ka thong ka bakham kongsan ha kani ka program kalong ban penbiang ya ki jing ai jing tip shaki brieu shapang ki kendon an ba pher bat ki hok ban ai jingeda ki khulung khna lembat ki jing mentoy kala klenru shapang kanalsa scheme 2015 Child Marriage Restraint Act Child Labor Prohibition Act Juvenile Justice Act katba uba je walang inspector ki pulit ka Eastern West Khasi Hills District ula penshai hapo ka an Pokso Jadi Pokso Act mereka dah full form ikut kata Protection of Children from Sexual Offences Act. Kemudian ketika ani kepala senang harus nam arja karar, bar ketika ani kepada ai jingada ya no, ya kena kampang le ikinai, kepada kentup ya jingsha badbor, jingsha lebor, jingsha le klamabor, kumjuru ya jingsha pensapriang, ya kidur lagi video Kibalong kan aku ada di sana. Dia hakan di distrik kejongi ni jauh tanggawi police station, dia Gamairang police station. But hakan distrik kejongi lagi pet house nama arga arpurai, ia register hinyopo tu di kes, proses nam hinyopo. Nak hinyopo arpusan tadi di tangki kes kipokok soal arpusan tadi mo. Kalau lain 1%.
Hadian ka jing persang ban penyap ya u Donald Trump u Presiden ka US u Joe Biden ula ai jingkren ha katai kari ha kasngi ublei. Da ka baong ba ka jing le Don Bor kan amwan ra ka jing Shong Suk Shong San ban bat ula pen kesan ru ba ya ka jing ya per ha Amerika la pen bej ha ki senduk tap vote daki kuli. Ha ka jingkren jong u ha ka office ka ba ha oval hinin ka janmit u Joe Biden ula pen pau ba wat la ki don ki nong Amerika ki bam ya hap jingmut halor ka lawei jong kari ka san perthai kam dei satya ban long kum kamadan thama. Ula ong ru ba ka jing bam ya sngo thu jingmut ka long ka ba amla ban kiar bat ka senchar pat ba jong kari Amerika ka dei ka benta jong ka jinglong briu man briu henry ka san perthai kam dei ban long satya kum kamadan thama ka basisha. Kasenjok ki rangba Shnong Ribhoi District lani ka SKRSRDB kabakentup ya ki rangba Shnong jong ka Ribhoi kila ya kendu ya u Deputy Commissioner jong ka Ribhoi minta kasngi bat kila kentu ban play ya ka Rehabilitation Center ha ka district jong ki bante lakam ya ka jingkerni jong ki samla ha udrak. Kani ka jing sedang balaya lam da u Presiden ka SKRSRBD uba BB Makadok katemu bante lakam ya ka jingkiu jong ka jingkerni ya udrak hapadang kisamla jong kani kathan uba makado ula batai ba kani ka jingelang kalong ka basaiso bat penpau ka jing songo ya udisi bat udisi ru ula pentikna ya kirang ba asnong ban play ya ka Rehabilitation Center da ka basu shimwai kiba di drugs kalong ba badang iyo ban kami kiru tang skenta ka polis ka apalai marki ong ba omdan ya ki jakaset ki bobyang nam sajung ki tingi gila ekran manta ba udisi badai bandan ki rehab center ibang dada iyo kem kungo de ban set yiki syakatu jaka po Ribhoi margani kan yarap sibun ban set ban ILA yiki ka counseling nang bagani ki khna ba di drugs ki bangot drugs kindon ke jing kalaw mut kidon ki private center ki badan nang ni Andre ki babun ngimla si ban sion marki ram kala ki do ki bas ngotanat mentas ni disi la kula bong ba yamata spor wat chwai kano ka yeng ka ba nagalyang jungi ka bas nong ginwa ba dia ka bai wai yeng kunsiu hi nagalyang ka district administration UKP Sharma Oli ula bam smai kum menteri rangba do ke Nepal ha kasien ka basau u Presiden Uram Chandra Podal henne kasngi ula penlong ya ka jingbam smai ya u Oli Hashital Niwas kabalong ka yeng ba jong ka Rashtrapati Bhavan na kalyang menteri rangba do kari India Narendra Modi ul ai khuble ya UKP Sharma Oli ubala sha athung kum menteri rangba do jong ka Nepal ha ka khubor jong u Modi ula ong ba ukhmi lenti ban ya trailang banang penskam shu ya ka jinga dai parlok ka bajan ha padang ka India bat ka Nepal bat ban penyar shu ya ka jinga trailang ka ba men toilang ha ka jinga le kai football final ka Spain kalabat ya ka nam la du ka ba sau sin ha ka limpung European Championship da ka ba penlim no ya ka England da Argol lakaway ha ka jinga kun final jong ka Euro 2024 ha Berlin Unico Williams jong ka Spain ula yo ban tap ya ka kul ningkong ha ka minute ka ba sau punyo jong ka kalamit ka Spain ka long ka kunhun ka baklan tam ha kani ka jingya kun Henry ukul Palmer jong ka England ulala ban pinya khat ha ka nyopo lai minute ha ka bakun Michael Oyarzabal jong ka Spain ula yo ban tap ya ka kul ka baar ha ka prapun real minute ka balapan long ya ka Spain ban khur ya ka jingjop kani ka day kasien ka baar ha ka ba ka England ka la sha rem ha ka final but ha ki lai snam minshwa ka la sha rem ru ha ka Italy mentapat ngini pet ya ka jinglong jingman ka sun benang hanong ba shalong ka jing shit kalong arpunyo 0.6 degree Celsius bat ka jing kriat kalong khat pra 0.9 degree Celsius ka jing ngam ka hau kalong nyo pusan na ka spa min step bat pra paway na ka spa janmit kan don ka jing hap slap bamlu mala bat ka jing tiet uperthat hababun ki jaka shaban poi sha ka pakut jong ka thup ko bor ngini pet byang sa si ni kimat pakongsan ya kendu menteri rangba ka jela Konrad ke sangma ya menteri rangba du kari Narendra Modi pa u Dr Mizanur Rahman Khasi ya ka jing ai jingmut syaka expert committee halor ka bha kam kerpang ya kendu MLA bat MDC ka nongpo ya Deputy Commissioner ka Ribhoi
An penting kena baka mau ro kanyai sa ha kamaulai constituency ong uba taibor lang patau. Bat penlim ke Spain ia ke England da ala iwe gol bat kur ia ke rekod ke pasau ha ke European Championship. Te parlok katungi la poi syaka bekut jong ketup ku bojingi menta ke janmet haduk mengnai syambiang bat pila syai kesngi kublai pi barok. And Spain decimated England win record 4th European Soccer Championship. In news from Northeast First, Union